Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Chief Electoral Officer ke Jela Meghalaya uba FR Kharkongor mentang singi ka arpuai terek urampang arhajar arpulai ula ai ko hukum ba ombet banra iki mobile phone hapo ki Jaka Thep vote ya kani la penmi ling ba kasithi wala ai do ba Kharkongor ha ka bala ong ba kani ga jingkhang banra iki mobile phone Shapoh ki Jaka Thep vote kadai hagi kondon bala bu jong ka election commission jong ka India ha kasithi wala yo la ong ru ba anam Shah yenu banra iki nu ki jat phone palat ya ka shispa meter na ka Jaka Thep vote batang ginong kmi bat ki ba up batre ha ka Jaka Thep vote kila banra bat pendan kam ya ka mobile phone da ka ba Pynbna ya ka jing sawa katkum ka shithi la ong ru ba ki kendon bala bo an pentre kam ting e khanang banlat na ka jing pendan kam bakla ha ka por bi ginong Thep vote ki rung ha ki Jaka ban shan ya ki vote. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Kapor ding ha Meghalaya kalipman kapor Congress ka kular Bandung du bor ding ha nong kendong ni hasar 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. Meghalaya ka jingsngan ha ka imlang salang ningkong baro ki jinggeshan by bam lingba ka social welfare ansa kentiu sha ka shiajar tingka shibenai kata kalong khat arhajar tingka shisnem hakane ka apnyo terek urampang shan ya ka sap jong phi haki artli ki sentiu bat kershan ya ka Meghalaya TMC